Hallelujah, yang U Trai. Priang survive baro asegane garinsan jing shekri na gaktien ga jong Blei. Snem nang ne ngin sa khliap no inu snem arjar puar ngin serung ju snem arjar pulai. Ka kerteng jene ga khubor kalong ka nemsniew ho arjar pulai. Kumno ngin le. Raseng nong rem na ki kitab jirwai sam ga balai pulai. Kit khot khatpra khat khandai. Khmih ka khmat U Trai ka dan kita ke sheptieng yo. Kita keiñ ke kyrmen ka jingisynei ke jong. Ya ka ban pyllait ya ka Mynsiem Bakhuid ka jingïaap. Ban sumar im ya ki ka nemsniew. Ka jingkylli kalong hato usnem arjar pulai. Hato ngini kendu ya ka nemsniew. Balaga dei ngini kendu ya ka snem ka snem. Kumno ngin le. Uni unong ruai ubala tho eri ke jroi sam ka balai pulai. Tungini puli ke jroi sam kir khot benengkong ter tu yele kemen how try kopi ke bahok. Hallelujah. Ka jero kalong ka internet ke babet. Tuai ngu U Trai ka duitara. Tuai ke jero ha u ka nebel ka basipok sai. Tuai u ya ka jirwai ka betumai tu temba daga jingsawa ka jam. Namar ka ktinu try kalong ka badai bat ya ka kamju baro lale haka jing shisha. Ui de ka hop bat ya ka jing bishar. Ka khendeu ka dap da ka jingle isnei U Trai. Amen. Da ka ktin U Trai la thawi ki beneng. Bari upat ba jongi baro da ka jing persat ka sintur ka jungo. Kanir ka jing krau ka jong Blei. U thawi ki beneng da ka ktin. Bari upat ba benrio bar da ka jing persat ka jungo. Kajing persat Mynsiem jongo. Ulum lang iki juga duriau kum ke kenton. Ubo tingkai ke jingkylli ke yingkensio. Hallelujah. U Blei di badan ke bor ke jingla. Compare. Ke Kumno ke janti ke jingi. Nang ni seprang khmat. U snem bo Kumno ngin yekendu hau snem ban sawan. Henry yedani U Blei bakra badan bor. U Trai ke beneng U Trai ke kendel. U Trai unong tau. U Trai unong pelong. Tu ka kendel borok kan sheptieng U Trai. Hallelujah. Tuai ba kita borok ba syong ka pertei kin snow triem yo. Pig ba syong ka pertei. Snow triem snow sheptieng yo U Blei. Nabaula kren te kalalong sisin kren U Blei. Kalong. Ula hukum te kalane askem. Kadang ka bor ka ktien ka jong U Blei. Sisin kren U Blei long ko masaprek. Kaskem. Kalong an dan gebor ka ktien U Blei. U Trai pendu ye ke jing perkhat ke jet ben reo. Ki jing perkhat je ke jet ben reo. Ki jalang halendet ke perda bamla yu. Ki je perkhat kam je ke jet ben reo. Ban pen I laga jong gebor. Ye ke bor ke je ke ye ke jingla je ke. Ye ke jing start je ke. Ye ke jing dan jing em je ke ke bor je ke spa ke bor je start. Ke bor sumshar. Jongi U Trai pendu ye ke jing perkhat ke jet ben reo. Kisep elot ke jing berkhat jeki ki meeting ke jalang jongki. Upelena ke jimut jeki kin jaben reo ke jimut jeki ro. Ka jing berkhat U Trai ka ne skem junom. Ke jimut ke dano ju pateng lapateng baro. Ke jimut ju Trai ke jing berkhat ju Trai. Ki dei ki bane pateng lapateng. Ke jing berkhat ju Trai. Ke ibu Blei berkhat utmu Blei ka ne pateng lapateng. Hallelujah. Suk kata ka jet ben reo ke U Trai ulong Blei jongka. Bari kita ki beri ke bawah, ula jit balong ke jingok kenti ke jon. U Trai ula khmih na beneng, hadu mentau U Trai khmih na beneng. Uyo yo khon men reo baro, yo khon men reo ke jet ben reo baro. Naga jaga syong ju khmih ya baro ke syong ke kendal. U Blei dem jingok na beneng. U khmih ke jet ben reo baro ke perthai. U pet ke jet ben reo baro. Kemudian kendal, ma uke iba thau dori ke anu jeki baro. Udi nong ta. Uba perkhat iki kam jeki baro. Udi mu uba thau dori uba perkhat mu iki kam jo kon reo baro. U perkhat na kam ta jingâbat jebi. U perkhat na ka yeng sem jingâbat bi. U perkhat na ka ri ka nong ba ka jalaga tungin shem ye ka jing perkhat ka jong Blei. Tungin lap ye ka jing perkhat jublei nginom le start daladi. Nginom perkhat daladi. Da ka jing perkhat kli brio jange. Shem ke jing berkhat jong U Trai. U Blei ka ban. Wan ra ke jing berkhat juga ke jimut ju berkhat jang abad pengin yo ke jimut ke jong U Blei. Wat prinserim dori lede ba ke partai. Henry pin kala dori lede.
daga ba pintamai ga jimot khnang bangin yo ga jimot ka jong blei ka jimot ka berkhat ka jong Trai hallelujah am dan usim balai im daga jimbo pa ya pom urat ba yo like daga bajur ga jing khlan usim like im daga jimbo pa ya pom kidan ke jele menta ka perdai kadan ka khma menta ka perdai kari kawai gari kiale kinum la im daga bor ki teria pom am dan usim balai im daga jimbo pa ya pom menta Ukraine kidan sibun ke beiting ka ai ter khma Russia dan ki balai im daga bor ji ki ter khma ter pom urat ba yo like daga bajur ga jing khlan ukulai long bat khala balong ga jeda lemni onam pelait yo no daga bor ba jo ha khmih ka khmat U Trai ka dan ha daga sheptieng yo hallelujah ha kita keiñ ba kyrmen ga jingisynei ga jo ya ban pelait ga Mynsiem je daga jingïap ban sumar emniki ha ka nemsniew ka Mynsiem jongi kala ap ya U Trai ulong ga jirap jongi ba gasti ga jingi hallelujah oh nabaga danu jongi kan le kamen au naman ngila shani aka kerteng ga jo to ga jingisynei je me atrai kalong halor jingi kat kumbangi la kyrmen hame ngin le kumno lara ka day yangi bangi de kundu yo snem basneo hau snem ban sawan ka e ga bangi de ban le kumno ngin le na kini kini khot juga jroi samba life line na shem ngawan ra kamat ban kong kumno ngin le jiet yo blei ning kong jiet yo blei ga jim jongpi tungin jiet yo blei ga jim janga bat jongpi nabagari ke jroi sam life line khot khadar kong suk kata ke jepin riu ke U Trai ulong U Blei jonga ke jepin riu ke jiet ya U Trai kumu Blei jonga bat kita ki brio ke bamela jiet balong ke jingduwai jongi tingin jiet ya U Trai ke bible kong pipim simla jiet anga ngala jiet bangala thungi pi U Blei la jiet ngi baka sa sami bingin jiet ya U Blei ban pelong yu kumusiem kumu Trai U Blei jonga bat jebi jiet ya U Trai haga jingem hallelujah kentat iki blei khala juga berthai baro jiet ya U Trai haga jim jiet yo ni U Blei haga jingem priang yu ga dano Mynsiem kabar ka jinget ha U Trai U Blei jongi om tamingin jiet U Trai pen klan ga jinget ha U Trai pen so thiet ga jinget ha U Blei pen so thiet ga jinget ha U Trai U Blei ka jinget keri ka jing IT lot ha U Blei ka jinget keri ka jing shania ha U Blei ka jinget keri ka jing snow scam ha U Trai ka jing IT lot ka jing snow scam ka jing snow tikana ba U Blei ubangala ngeit ngala shania uri bala ban le ki baro tingen jiet ban ngeit ha U Trai ngin jiet U Blei ka jim chunga ba jibi ka baar ngin don ka jinget ha U Trai ngin pin kwan ngin pin scam ka jinget U Blei ka balai ka jing sheptieng ha U Trai ka jing sheptieng ya U Trai ka khmat U Trai ka don ha kita ba sheptieng yo ka jing sheptieng U Trai ka di ban kinri ano na ka basneo na gelendi basneo babban bro ban kinri ano ban le atang ka ba dei khmat U Trai ka jing sheptieng U Trai ka jing sedang jo ka jing stan ki sing samla kin kerdo ani ka ba sheptieng U Trai kinum kerdo eke ka ba bha ha ka jim juki sakawai ka jing up U Trai ka jing up U Trai ka kharbar po ka Mynsiem jungi ka la up ya U Trai ulong ka jirap jungi ba kasti jungi kaban sim jigal up U Trai ka jing up U Trai ka long bedon kam ka jing up U Trai up sha Salm U Trai wat kirki up U Trai wat simrai kirki up U Trai wat mare kroilan no ki ba up U Trai ken yo bor thamai ken yo ga berkhat U Trai ken shem ga jing tu blei ken yo i ka kti ga U Trai ki ba up U Trai wat kirki yani minat ga jingduwai up sharai ga jing ayo up U Trai ba sagawai ga jing shakri U Trai shakri U Blei de ka jingduwai de ka jiro de ka jimani de ka jingduwai de ka jing sha jinget tu yele kamen U Trai ko bi ki bahok ka jiro kalong ka itna ki ba ai ngo U Trai ha ka duitara roi ka jiro ha u ka nebel ka bashbuk sa roi ha u ka jiroi ka batumai tu tembhar ka jisawa ka bajam kini ka jigot bangin shakri U Blei de ka jing roi ka jiro ka jimani ka jing aingo ka jing tuai ka jing sha jinget shakri U Trai de ka jing kamen ngintip ka igiban jaw snem arjar ar fulai kanem snew arjar ar fulai la ngini kendu ka snem ka snew ka igibang di banle ka ban kong ka jing jiet ya U Trai ka jingem ka bar ka jinget ha U Blei ka long ka badon kam pen scam ka jinget ha U Trai ka balai ka jing sheptieng U Trai sheptieng buram ya U Blei
sheptieng ban le no long persya ka man jo trai ya da kan di ka man ga jong U Blei pinyo ga jing start U Blei ni siam ga jergam chi bar uni kai ga lenti ga on ji ga sheptieng yo nana ga jing up how try war kirki war bam je khrut up how try sakoi ga ba khado ga jing shakri U Trai shakri U Blei ga jirwai ga jimene ga jiro ga jingo ga jingduwai ga jing jingïap shakri ga jing keiñ kiba shakri U Trai wangan kerkhu yu kupu ko oman sim no ga jing pang na preng jong phi kerkhu ka bangi pynkhreh ga jang di ga bang sa ji sla parthai ba sa arbanai ngi khliap no inu snem arjan arpuai ngi serong snem arjan arpulai kumno ngin le kini di santli ki mat na ga jiroi Salm kaba jiroi Salm ko ba life fulai U Trai kerkhu baro nam da ga buram jo U Blei amen.